Kawei pat ka balang. Ong to pastor, balei mo kong phi sngew kumta? Balei phi kwah ban mih noh na kane ka balang ka jong ngi? Ong kata ka longkmie ka ong, ha kane ka balang ka jong phi, kam ong shuh balang jong ngi ruh, ka ong, ha kane ka balang jong phi, ka ong, ngam i don jingpynim. Ka ong kata ka longkmie. Namar nga ïohi ha kane ka balang ka jong phi, nga ïohi tang ka jingpeit mat dong, nga ïohi ka jingïabishni, nga ïohi tang ka jingïapihuiñ, nga ïohi tang ka jingkynad, bad nga ïohi shibun kiei kiei ki bym beit, ki bym ryntih, ki bym itynnad ha kane ka balang ka jong phi. Ka ong, nga leit bat noh sha kawei ka balang ban ïoh jingpynim. Une u pastor u ong, to kong, wei ba phi la kwah ban leh kumta te ngan ong shuh kumno, une u pastor, hynrei sngewbha to kong, leh tang kane kawei. Shim kane, ai ka khlad, pyndap ïa ka da ka um. Full dap da ka um ïa ka khlad. Ban ai ha kata ka longkmie, ong, peit shane kong. Ïaid pyllun lai sien lai wat ïa kane ka ïing mane. Bad wat nym pynhoit ïa kane ka um wat tang khyndiat. Ong, na ka bynta jong nga u pastor, jong phi sngewbha leh ïa kane. Ka ong, to tang na ka bynta jong phi pastor. Namar jong phi te ka ong ngam don daw ei ei, nga ïeit ïa phi. Te na ka bynta jong phi ka ong ngan leh kumta. Bad la shim ïa kane ka khlad. Bad ka la ïaid pyllun ïa kane lai sien lai wat. Bad katba ka dang ïaid, peit peit sha kane ka khlad. Ba kane ka um kan ym hoit, kata ka dei ka focus ka jong ka. Ba kane ka um kaba don ha khlad, na ka bynta jong u pastor, kan ym hoit tang khyndiat. Bad ka ïaid lai sien lai wat. Bad ka lah shisha ban leh kumta. Ynda la dep kata kaba ïaid kumta, pastor u la kylli ïa ka, ong, ei kong, kaei ba la pynlong ïa phi ba phi lah khlem da pynhoit ïa ka um, ïaid lai sien lai wat, ong, ka um khlem hoit tang khyndiat, ka um ka la shu leit. Kane ka longkmie ka ong, pastor, ka ong, katba nga dang ïaid ïa kane ka ïing mane baroh sawdong, lai sien lai wat, ka khmat jong nga ka peit sha kane ka um, kane ka khlad. Bad ngam ïohi mano ba don sawdong jong kane ka ïing mane, mano ba peit ïa nga, ngam ïohi kaei ba don baroh. Te hynrei ka jingmut ka khmat jong nga ka long peit sha kane ka khlad, kane ka um kan ym hoit. Pastor hadien jong kata, peit shane kong. Lada phi peit sha kane ka balang, kine ki dei ki briew. Lada phi peit sha nga u pastor, phin ïohi ïa ka jingduna jong nga, pastor. Shibun ki jingduna nga don. Lada phi peit ïa kine ki nongsharai ha ka balang, phin ïohi shibun ki jingduna, ki jingtlot jong kine ki nongsharai. Phi peit sha kine ki para bangeit jong ka balang, phin ïohi ïa kine ki kynrum kynram, ki jingbymbit, ki jingbymbiang ba bun. Hynrei nga ong ïa phi kong, lada ka jingfocus jong phi haba phi don ha ka balang ka long sha u Jisu, phin ïohi kita kiei kiei baroh. Bad hadien kata u pastor u ong, la thoh ïa kata, u la sign ïa ka certificate, u ong, kong, rah noh ïa ka certificate bad phi lah ban leit sha kano ka balang kaba phi sngew ba don ka jingpynim. Bad kane ka longkmie ka ong, em pastor, ngan ym leit shuh, nga la sngewthuh mynta. Ba kiei kiei baroh ki jia ha nga kumto, dei namar ba ka dang peit ïa kine baroh ba don hangne, ïa mane, nga dang peit ïa kine ki briew, nga dang peit ïa kine ki longkpa, ki longkmie, nga dang peit ïa ki nongsharai, nga dang peit ïa kine ki pastor, kiba tlot, kiba don hangne, bad namar kata nga ïohi ki jingduna ba bun. Bad ong kane ka kmie, map ïa nga pastor, ong ba naduh mynta ngan focus ïa ka jingngeit jong nga tang sha u Jisu. Nga kwah ban kylli kumne, kaei ba la pynlong ïa ki balang jong ngi? Ong noh, wat ka balang Umdihar, ha ka balang Saiden, balang hapoh ka presbytery ka jong phi bad kiwei kiwei ki balang. Balei ki mih kine ki jingkulmar, ki jingpait, ki jingpra? Balei ki mih kine ki jingmih balang, ki jingphat balang, ki jingbymhun hapoh jong balang? Balei ki mih shibun ki jingeh ki jingeh ha ka balang ka jong ngi? Para bangeit, nga ong ïa phi da kaba shai, ki lok ba ïeit jong nga, dei namar ba ngim focus ïa ka jingngeit jong ngi sha u Jisu. Phi peit sha nga, nga don shibun ki jingduna. Bad phi ong ngan mih noh na ka balang namar hangne ka balang u don Pastor K S Ronghang, ngam itynnad. Phi peit ki nongsharai kiba don, ki nongsharai ngam i bang. Oh, ki nongsharai kiba i don bor mynsiem. Bad kumta phi peit ïa kine kiba don hapoh ka balang jong phi, i shibun, bad dei kumta shibun ïarangkam, ïarangkoh na ka balang ba ngi don. Bad ngi poi sha kiwei, ban wad ïa kiwei ki jingpynim kiba ngi kwah, ki balang, ki kynhun ba lah ban ai jingim ïa ngi. Hynrei nga ong ïa phi para bangeit, hangno hangno ruh, lada ka focus jong ngi kam pat long sha u Jisu, nga ong ïa phi, ngin ym i ïa ka jingpynim. Namar ba ka jingim kam don ha ka balang Umdihar. Ka jingim kam don ha ka balang Saiden, kam don ha ka balang Nongpoh, kam don ha ka balang Mawryngkneng, kam don ha kano kano ka balang. Ka jingim, ka jingpynim ka don ha u Jisu. Phi lah ban leit shano shano. Lada focus jong phi ka long ïa ki briew, phi lah ban ïashat, phi lah ban ïarwai. Te lada phi dang focus ïa u briew, ka jingpynim kam don hangta. Te lada phi don hangne, lada focus jong phi ka long sha U Jisu, hangta ka don ka jingpynim. Namar U Trai Jisu u ong, nga long u kpu jong ka jingim. Nga long ka lynti jong ka jingim. Bad ka jingpynim ka long ha U Trai Jisu. Nga khot ïa ngi namar kata lyngkot ha ka janmiet, ha ka khubor kaba lyngkot. Ai ba ki focus jong ngi baroh haba ngi don hangno hangno ban shakri ïa U Blei, kan long beit tang sha U Jisu. Lada ka thong jong ngi ka long ban ïoh jingpynim, nga mut ban ong da kaba shai ba ngi don tang kawei ka thong. Bad ka thong jong ngi kiba ngeit ym don da kawei pat, tang kawei, bad kata ka long ka jingim kaba bymjukut, ka bneng ka dei ka thong jong ngi, ka bneng, ka jingim kaba bymjukut, kata kawei. Balei ngi wan ïaseng kane, balei ngi wan ïaseng jong U Blei, balei ngi rwai katu, balei ngi rwai mane, balei ngi wan jingïaseng sha ïing mane, sha U Blei, ngi ai ïa ngi, ngi leh ïa ka mon ka jong U Blei. Ngi don tang kawei ka thong, bad kata ka long ban ïoh ïa ka jingpynim, ka jingim kaba bymjukut. Bad nga ong pat sa shisien ki para bangeit ba ka jingpynim ka don tang ha U Jisu. Namar kata nga khot ïa ngi sa shisien, ai ba ka jingpynleit jingmut jong ngi, focus jong ngi baroh haba ngi shakri ïa U Blei, kan long sha U Jisu. Pynleit ka jingpang, ngi kynduh ka jingpang, wat shaniah ka jingpang jong ngi ha ki briew. Rah beit ka sha U Jisu. Ki kit ka jingkit ba khia ha ka jingim ka jong phi. Kaba ïa lade phi sngew ba phim lah shuh, wat bret ïa ka ki briew ba kine kit lang. Leit sha U Jisu. Namar U Trai Jisu dei tang u ba khot, dei tang ba u khot ban wan sha u ba khia ba thait ka jingkit, u kular ruh ba ngan pynsting ïa phi. Ym don u briew ba lah ban kular kata. Ba phi sngewthuh ba phi mad ïa ka jingeh, ka jingleh ha ka jingim ruh, wat shaniah ha ki briew ban ïarap ïa ka jingeh jong phi, leit tang sha U Jisu. Nga khot pat namar kata, ai ba ka jingpynleit jingmut bad ka focus jong ngi baroh, haba ngi mane ïa U Blei, haba ngi ïaroh ïa U Blei, haba ngi rwai, haba ngi duwai, haba ngi shakri ïa U Blei, haba ngi don ha jingïaseng, kan long ha U Jisu.